wan pat sha phi ha kane ka khyllipmat ban wanrah ïa ka jingkyrmen na ka ktien jong U Blei, ka jingsuk na ka ktien U Blei, ka jingpynkhiah na ka ktien U Blei. Ka jingthmu jong kane ka por mynta ka long ban duwai na ka bynta kito kiba pang kiba shitom, kiba phi lah ban don ki jingpang kiba har rukom ha ka jingim jong phi. Lane uwei na uwei pat ka lah ban ïapher, hynrei ha ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ka don ka bor ïa ka ban pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Shuwa ïa kata, ïa ngin ïa leit bad nga sha ka ktien U Blei, bad ngin ïa peit kaei ba ka Baibl ka don ban kren hapdeng jong ngi, kaba long ka nongrim jong kane ka jingduwai ha kane ka khyllipmat. Na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong ba 9, ka dkhot ba 35. U Jisu u la ïaid ruh kylleng sha ki nongbah bad ki nongrit baroh. U da hikai ha ki synagog jong ki, bad u da ïalap ïa ka Gospel ka jong ka hima, bad u da pynkhiah ïa ka jingpang baroh bad ïa ka jingkhrew baroh de. Hangne ïohi ïa ka jingtrei ka jong u Jisu, ba u Jisu kaba u dang don ha kane ka pyrthei, u leit ban ïalap ïa ka hima, lane ïa kata ka jingpynim, lane kata ka Gospel jong kata ka hima sha baroh ki briew ha nongkyndong, ha nongsor. Ha ki ïing briew, u ïalap ha ki cottage meeting, u ïalap ha rud surok, u ïalap ha lynti, u pynkhiah ïa ki briew ha lynti ïaid, u leh ïa ki kamba, u ïalap ha ri khlaw, u ïalap ha rud duriaw, u ïalap na kaba ïeng na ka lieng ban hikai ïa ki briew kiba um lah ban don kita ki platform lane ki stage kiba rem dor lane kiba khraw lane kita kiba itynnad. Na ka jrong jong ka lieng u ïalap. Ha lynti katba u dang ïaid u ïalap. Ha rud jong ka pum um u ïalap ïa ka briew ba dei ka nong Samaria. Bad ki jingïalap jong u Jisu Khrist bad ki jinghikai jong u ha ki jaka baroh. Bad wat ha ri khlaw ruh u leit ban hikai bad ban ïalap bad ki kamba ki jia. To ngin ïa peit kaei kaba u Jisu u la leh, u la leit kylleng. Kaba ar, u leit sha ki nongbah bad ki nongrit. Kaba lai, u ïalap ruh ha ki synagog. Kaba ha kane ka por jong ngi lah ban ong ha ïingmane lane ha ki temple. U leit ban ïalap wat ha kita ki jaka. Bad u da pynkhiah ïa ka jingpang baroh. Ka Baibl ïathuh u pynkhiah ïa ka jingpang baroh. Ym dei tang kawei ne ar. Ha kane ka por jong ngi mynta ngi lah ban ïohsngew ïa ki jait jingpang kiba khraw ba khraw, kiba bun ba bun, ki jait kyrteng, ki jait jingpang kiba ngim ju ïohsngew koit 20 snem mynshuwa, 30 snem mynshuwa. Hynrei mynta ngi ïohsngew ki jait pa ki jait ki jingshitom ki wan. Bad ka Baibl ka ong u pynkhiah ruh ïa ki jingkhrew baroh. Kane ka jingkhrew kam da dei eh u briew ba shu thiah beit ïa jingthiah. Ka lah ban ong ïa kito ruh pang khrew. Hynrei ka lah ban dei ruh ba u briew pang na kawei ka, ha kawei ka step, da kawei jingpang, kawei ka sngi, da kawei jingpang, u pang beit man ka sngi, u ïaid u ïeng, tang ba ka jingpang ka la long kumba khrew, ka wan sa kawei, dien kawei pat, bad ka met ka phad u ud, bad u shitom, bad don kito kiba da pang da ki 18 snem, kiba da ki 30 snem, da ki 5 snem, da ki 10 snem, ki jingpang ki wan ki neh. Teng teng wat ha ka jingdih ïa ka dawai la dih man u bnai man u snem, la continue ïa ka dawai bad kumta kam lah satia ban jem. Jingpang kiba kum kita kawei dien kawei pat ka wan ha kata ka jingim jong u briew. Ïa kita la khot ki jingpang khrew. Bad kiba trei kane ki jingpang khrew la khot ïa ki ki mynsiem, te ki infirmity spirit, lane ki mynsiem jong ka jingkhrew kiba wanrah ïa ki rukom jingpang kiba pher bapher. Briew ba u thiah ban miet u phohsniew ki jait ki jait, u sa kam pang. Nangta ka wan ka jingktah na ka khlieh, na ka met, na ka dkhot met, na ki bynta jong ka met, jong ka kpoh, bad jong ki kjat ki shyieng, lymne ki thied, lymne na ka snam, lymne na ka skin, lane na ka sniehdoh. Bad ki jait jingpang kiba ar rukom ki wan, ki ktah, lane kajuh ka jingpang tang ba ka wan ka leit, ka wan ka leit. Kiba kum kita ki jingpang baroh bad ki jingkhraw baroh U Jisu u pynkhiah. Ha kane ka khyllipmat nga ïeng ha khmat jong phi bad nga wan sha phi lem bad ka khubor ban ïathuh ba une U Jisu u lah ban pynkhiah ïa ki jingpang jong phi baroh bad u lah ban pynkhiah na ki jingkhraw jong phi baroh. Ha ka dkhot kaba 36 u la ïathuh, bad haba u la ïohi ïa ki paidbah u la sngewsynei. U sngewsynei. Kaba pynlong ïa U Jisu ba un leh ki kam bah namar u sngewsynei. Da ka jingngeit kaba skhem, haba U Jisu u ïohi ïa phi mynta u sngewsynei. U tip haduh katno phi duh thiah duh dem, haduh phi katno phi ïaksaid ïa kato ka jaka thiah ba phi thiah, haduh katno phi ïaksaid ïa kato ka hospital ba phin sah ba phin shong, haduh katno phi ïaksaid ïa kato ka jingpang kaba don ha ka met ka jong phi kawei hadien kawei pat. Phi lah ban leit na ka Shillong, ha Guwahati, ha Vellore, ha Mumbai, ha Delhi, ha ki jaka kiba pher ba pher, lane ka duwai Khasi, lane phi khem, lane phi dih dawai, lane phi leit sha Ayurvedic, Allopathic, baroh ki jait dawai, ki jait jingsumar phi la pyrshang, hynrei kim lah satia ban ïarap. Kane ka dei ka lad kaba kabu kaba khraw na ka bynta jong phi ba phi lah ban pdiang ïa kane ka jingpynkhiah ha ka met ka jong phi. U Jisu u la sngewsynei namar jong ki. Bad thank God ba U Blei u sngewsynei, ba U Blei u sngewthuh, ba U Jisu u tip kham bha ban ïa kaba phi tip. Ha kawei na ka bynta ka ktien Blei ka ong, u long u nongïarap ha ki por jong ka jingjynjar. Ha ka por jong ka jingeh u long u nongïarap. Haba phi duwai u ïohsngew, ki ummat jong phi u ñiad. U sngewsynei ba phi ïakynduh ïa ki jingeh, ki jingshah shet kylla, ki jingshah lehbeiñ, ki jingpang, ki jingshitom, ki jingshah tuh, lane ki jingshah lutei, lane ki jingshah ban bor, ki jingshah leh bor, lane ki jingshah shet shukor kiba phi ïakynduh ha ka jingim. U Jisu u sngewsynei. Blei uba ngi shakri u don ka jingsngewthuh ba u sngewsynei. Bad ka Baibl ka ong naba ki long kiba la sakma bad ki la sapret ruh, kum ki langbrot ki bym don nongsharai. Ka jingsngewsynei ka jong U Jisu Khrist ka long ba ki briew ki sakma kum ki langbrot. Ki sakma bad ki sapret. Sakma kim tip shuh shaei ba dei ban ïaid. Sapret ka lah ban long ba une u sing ne u khlaw u lah ban pynïap noh ïa ki langbrot na lum, ki la shu sapret bad ki la shu ïap ei hangto madan na madiah, bad ki la ïap ha lum ha them, bad kumta ki la shu ïap pathar. Bad ki la sakma, don ki bym tip shuh shano ban ïaid, shano ban ïeng, shano ban leit. Kata ka dei ka jinglong jong u briew ha kine ki sngi. Shibun bah ki ïing ki sem kiba la sakma sapret. Shibun bah ki briew kiba mad ïa ka jingeh jong ka jingim. Peit, khie leit shabar na ka ïing jong phi. Phin ïohi kumno ki briew ki dih ki bam hangto, ki sakma ki sapret. Ki ïashoh ki ïadat, ki ïaleh ïa ki kam kaba jakhlia. Bad ka jingim jong ki kaba u Soitan u la pynjot, u la pynsniew kum ki langbrot bym don nongsharai. Ha kawei ka jaka nga la ïaid ha kine ki sngi, nga ïohi don bun bah ki briew da ki phew ngut kiba shu shong khapbrip ki khmat, shu dem kumto ha ka kynroh rel, dem kumto ha dukan, dem kumto ha lynti ïaid footpath. Kim lah shuh ban khlieh ki khmat. Ki la dih drugs, ki la dih kynja, ki la dih kiad. Bad kumta kine ki la shu sapret ha ka pop bad ha u Soitan la lehbeiñ. Don ruh kiba sakma, ki bym tip shuh ban leit jingïaseng, bym tip shuh ban shakri Blei, ban mane Blei. Wat ha ka Sunday, ka sngi U Blei, kine ki sum ki sait ki thiah sngi, bad kim tip shuh, ki khun ki kti jong ki ki la sakma, kim don shuh nonghikai, kim don nongïalam, kim don shuh nongkdew lynti, kine ki sakma. Bym don nongsharai, kim tip shuh wat ban wad ïa U Blei, lane ban leit sha ka jingïaseng, lane ban khot kyrpad ïa U Trai. Kata ka dei ka jingim. Bad une U Jisu uba ngi shakri u sngewthuh ïa phi, haduh katno phi sakma saphret kum ki langbrot, haduh katno phi la ïap bad phi la mong, phi la mynsaw, haduh katno ka thliew kaba phi la hap bym lah shuh ban kiew da lade, donkam u nongïarap ba phin rah ïa phi na kata ka thliew jong ka pop, na ka thliew jong ka jingjot kaba la ap bad kaba teh kaba khum ïa ka jingim jong phi. Ka khubor ha kane ka khyllipmat ka long ba don ka bor ban pynim ïa phi. Phi lah ban long ki langbrot ba sakma, wan phai noh. Phi lah ban long kiba la saphret, la ïap, bad la ïap ym dei ha ka met, hynrei la ïap noh ha ka mynsiem bym don shuh. Wan pdiang biang ïa ka jingpynim da kaba pdiang ïa U Jisu Khrist. Bad don bad jong phi kiba pang kiba shitom. Phi lah ban pang ïa ka khlieh, phi lah ban pang ïa ka blood pressure, lane ka diabetes, ka jingpang shini, lane ka jingpang kidneys, lane ka jingpang cancer, ne ka jingpang ha u ryndang, ne ka jingpang ha ka shadem, ne ka jingpang ha ka khmat, ne ka jingpang ha ka shkor, ne ka jingpang ha ka shyntur, ne ka jingpang ha ka bniat, ne ka jingpang ha une u ryndang, ne ka jingshitom ha ka kpoh, ne ki gastric problems, lane ki jingshitom ki piles, lane ki jingshitom ki snidoh, ki khñiang kiba mih bad ki bym lah ban pynkhiah ïa kata ka jingpang. Phi pang ha ki thied, phi pang ha ki shyieng, phi pang ha ki syngkai, phi pang ha ki joint, phi pang ha ki joint, ha ki mat, ki khleiñ shyieng. Phi tysaiñ ki kti ki kjat, phi don ka jingpang at, ka jingpang siej. Phi don ka jingpang suot, ka jingpang pynhiar. Phi don ka jingpang dap shadem, ka jingpang asthma. Lane phi don kata kano kano ka jingshitom kaba don ha ka met ka jong phi, ka jingpang mih snam, ne ka jingshitom ha ki pla khun, ka jingshitom ha ki bynta jong ka met jong phi, ha ka kpoh jong phi. Kane ka don ka bor ha ka kyrteng U Jisu ban pynkhiah. Ne phi don ka jingpang khrew, ne phi don ka jingphohsniew ruma, ne phi don kata ka jingsheptieng ha ka jingim jong phi ba phim lah ban thiah ban dem, phim lah ban ïohthiah. Phi don ka jingpang lynga, phi don ka jingpang khih shoh, phi don ka jingjyrhoh, ka jingpang TB, ki jingpang ha u liver, ki jingpang khleiñ kiba dap. Phi sngewthuh ba kine ki jingpang kiba har rukom ki wan ban ktah ka jingim jong phi. Ne phi don maw ha uta dohnud jong phi lane ha ka met jong phi. Phi don ka jingpang suh jyndong. Kaei ka jingpang kaba phi don? Ka jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu kan wan ha kane ka por. Namar nga ïeng skhem ha ka ktien U Blei kaba U Jisu u la leit ha nongbah bad nongrit, u da ïalap ha ka lynti, ha syngkien, ha ki synagog, ha ki temple, nangta u pynkhiah ïa ki jingpang baroh bad ka jingkhrew baroh, bad u da peit ïa ki da ka jingsngewsynei, bad u ïohi ïa phi ruh ha kata ka rukom. Phi la jah lynti bad phi la sakma, phi la pynlut ïa ka spah ka phew, ki lak bad da ki lak ki lak ki pisa phi la pynlut, hynrei ka jingpynkhiah kam wan. Phi don ka jingpang kaba phim tip ka pang aïu, shu tlot ha ka met jong phi. Don ka jingpang kiba phim lah ban sngewthuh, phi la test ka normal lut, hynrei ka jingpang ka don ha ka met jong phi. Kiba kum kita ki jingshitom, ki don jingshitom pneumonia, ki don ki jingshitom thyroid, ki don ki jingshitom ha ka dkhot met jong phi kaba la diagnose da kita ki test bad kiwei pat kiba phi sngewthuh ba dei tang U Blei uba lah ban pynkhiah ïa phi. Lane phi duna snam ha ka met jong phi. Phi don ki jingpang allergy ha ka met. Ki jingshitom kiba phi sngewthuh ka lynga, ka pisa, ka jynjar. Kaei kata ka jingpang, kaei kata ka jingkhrew? Lane phi sngew ka shu don kata ka jingbymkwah ban leh ei ei. Phim lah ban bam ja, phim lah ban bam ban dih, phim lah ban nguid, phim sngew kwah bam, phim sngew kwah dih. Kata ruh ka dei kawei na ka jingjynjar bad ka jingpang kaba phi don. Sa kaei kaba phi don ka jingshitom? Ne phi don ka jingshitom, ka jingset ka kpoh jong phi da ki taïew, da ki sngi, kaba phi set kpoh, phi sngew lynga pisa, phim lah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Kaei ka jingshitom kaba phi don ha ka met ka jong phi? Kaei ka jingshitom ba don ha ki khun jong phi? Kaei ka don jingshitom ha ka ïing ka jong phi? Kaei ka jingshitom kaba don ha ki paralok jong phi, nga ïathuh ba U Jisu u lah ban pynkhiah ïa ki. Un pynkhiah ruh ïa phi. Gospel jong u Mathaios 19 lynnong, u la ïathuh, u ong, la ai bor ba phin ïuh roi ïa ki bseiñ ba kin ïalar tam ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad ïa ki bor u nongshun baroh la ïuh roi. Ha ka shithi u Paul sha ki Philippi 2 lynnong, 5 naduh 11, la ïathuh ba ha ka kyrteng jong U Jisu ki khohsiew kin dem khrup, ka bneng ka khyndew bad hapoh khyndew kin hap ban dem khrup. Te la ïa phla ba U Jisu u long U Trai. Ka don ka bor ban pynkhiah ha ka jingim ka jong phi. Ka don ka bor ban pynkhiah ïa ka jingpang ha ka met jong phi. Ne phi don ka jingpang khmat kaba phim lah, ki sniew kine ki thied ha ki khmat jong phi, ka lang snam. Bad ha kata ka jinglang snam phi la sumar, phi la phah sait phah ñiad ha ki doktor, hynrei kam shym la khiah. Phi don ka jingshitom ba ki shkor, ki ksing shkor jong phi ki ksuid, bad ki la duh noh ka hearing lane ka jingïohsngew. Kyrmen ba ka jingpynkhiah U Trai bad ngeit ha ka kyrteng U Jisu ba ka jingpynkhiah kan wan. Phi don ka jingat ha ka shyntur kaba long thung, kaba long mong, ka U Trai un pynkhiah ïa phi, wat sheptieng. Phi lah ban ong kane ka la dei ka cancer, kane ka la dei ka ulcer, hynrei U Trai un leh kam bah na ka bynta jong phi. Ka don ka bor. Lehse don mano mano ba ong ba la mong ha ka neibhah jong phi, ka don ka jingmong, ka don ka jingsaw, bad ka don kata ka jingshitom, U Trai un pynkhiah. Kaba palat ban ïa kata, U Trai u lah ban leh ïa ka kam bah. Phi don ka jingshitom ha u pancreas. Kaei ka jingshitom kaba phi don ha ka dkhot met ka jong phi? Kaei kata ka jingpang kaba phi don? Kaei ka jingkhrew kaba phi don? U Jisu u lah ban pynkhiah. Bad dei halor kane ngan wan sha phi ban duwai na ka bynta jong phi kiba pang kiba shitom. Buh ïa ka kti jong phi ha ka met kaba phi pang. Lada phi pang lut baroh kawei ka met, buh ha ka shadem. Lada phi pang tang ar lai mynta, buh ha ki khlieh, buh ha ki kjat, buh ha ka jaka kaba phi sngew shitom. Ne phi pang ha u spine jong phi, ha kane ka syngkai kaba phim lah ban dem, phim lah ban ïaid kumba dei. Ki shyieng jong phi ki la long shroiñ, ki shyieng jong phi la long shroiñ. Ka jingpynkhiah kan wan hapoh jong phi. Ne phi pang ha kine ki bones jong phi, ha kine ki ribs, ha kane ka shadem ka jong phi. U Trai u long ka jingpynkhiah ïa ka met jong phi. Baibl ka ong, la pynwet ïa ka met U Jisu ban long ka jingpynkhiah, bad da ka jingïam snam jong u la pynkhiah ïa phi. Nga kwah ban declare ha ka kyrteng U Jisu ba ka jingpynkhiah kan wan sha phi ha kane ka por. Phi lah ban thiah hapoh hospital. Kyrmen ban pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai hapoh hospital. Lehse phi don ka jingshitom hadien ka jingkha khun, phim sngewthuh briew shuh, phi kren ruma bad ka kiew sha khlieh bym lah, kata ruh kan long ka jingpynkhiah. Lehse phi don ka jingshitom ha ka khlieh, ïa kaba phi shu ktah ktah ka khlieh, ïa ki nerves bad ïa ki bynta kiba don. Phi la leh ïa ki scanning, ki X-ray na ka khlieh, ïa kaban wad ki ong bym don jingpang, hynrei ka ktah ka kynjut. Pdiang ïa ka jingpynkhiah U Trai na ka khlieh jong phi. Wat shaba jylliew jong kane ka khlieh ka jabieng bad kine ki nerves bad kine ki thied kiba don, Trai u lah ban pynkhiah ban buh beit ïa ki. Wat u Lasarus uba la ïap saw sngi la smai u thung. Blei, ha kyrteng U Jisu Khrist, U Jisu u la pynkhiah, u la pynmihpat ïa u na kiba ïap. Don u briew u la kha matlah na ki khmat jong u, hynrei u peit pat. Ki khmat jong phi ki berieh, ki kah, ki don kita ki jingshitom bad ki jingmatlah. Pdiang jingpynkhiah U Trai na ka bynta ka jingmatlah. Don lehse jong phi kiba don ka jingshitom khiring, kaba shu khiring. Bad kat shaba phi ïaid ka wan, haba ka lap phim sngew shuh, phi shu kyllon jyndei ha ding ha um, bad kumta ha ïing ha sem. Pdiang jingpynkhiah U Trai na ka jingpang khiring ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Don lehse na pdeng jong phi kiba don ka jingshitom kaba shu tlot ngai la ngai, haba wan da ka jingtlot phim lah ban kyrda ïa lade, kam da dei eh ka jingpang ring, hynrei ka shu ktah ha ka khlieh bad ka bor sngewthuh, phim sngewthuh briew, phi kyllon la kyllon. Pdiang ka jingpynkhiah ka jong U Trai na ka bynta jong phi. Kaei ka jingshitom kaba phi don, kaba U Trai um lah ban pynkhiah? Ka Baibl ka ong, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, baroh ki kynja basniew, baroh ki mynsiem bymman, baroh ki bor jong u nongshun bad u basniew, phi lah ban ïuh roit bad ban pdiang ka jingpynkhiah. Katba nga dang kren ha ka por pdiang jingpynthiah jong U Blei ha ka met ka jong phi naduh khlieh haduh kjat. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh na ka nyngkong Petros 2 lynnong dkhot 24, ba da ka jingim snam jong U Jisu la pynkhiah, naduh khlieh haduh kjat U Jisu la pynkhiah. Don uwei u nongrwai ba ong la pynkhiah, la pynkhiah, naduh khlieh haduh kjat U Jisu la pynkhiah. Phi ngeit ïa ka report jong uno? Hato phi ngeit ïa ka report ba phim lah shuh ban ïoh khiah? Phi ngeit ïa ka report ba phim lah shuh ban im sa katto katne snem, lane ba phi lah ban ïaid ban leit trei? Phi ïoh ïa ka report ba phim long shuh? Phi ngeit ïa ka report jong uno? Ha ka Baibl ka don ka report ban ong ba ka bym lah u briew ha U Blei ka long kaba lah. Ha ka Baibl don ka report ban ong da ka jingïam snam U Jisu la pynkhiah ïa phi. Lehse don beit jong phi kiba pang ksuid. Phi ong ba la ïoh taro, ïoh shuar, bad ïoh ïa ka jingpang ksuid kaba pynkren ruma, kaba pynleh bieit, leh khleh bieit bad bym sngewthuh briew shuh. Pdiang jingpyllait ka jong U Trai na bynta kine ki jingpang ksuid. Ha ka kyrteng U Jisu, ne don beit jong phi kiba ong don kiba ai ksuid ki briew, witchcraft. Jingpang ai ksuid. Ka mih kawei ne kawei pat phi ïohi thiah mynmiet, ki mih ki dur bapher bapher bad phi thiah. Bad phi ïohi phi kren ruma, phi ïohi ka miaw, phi ïohi ïa ki ksew, phi ïohi ki blang, phi ïohi ïa ki dur jong ki mrad, ki dur jong ki mrad ba par, ba ïaid, ba her, bad ka pynduh thiah duh dem. Ha ka kyrteng U Jisu ka jingpynkhiah kan wan sha phi. Ïoh lehse phi don ha ka mynsiem jingsheptieng. Phi sngewthuh ban ong ba kane ka jingsniew ka wan na ka ïing jong nga. Ki khun jong nga ki jia, khun jong nga jia ha ïing ha sem, bad kiba kum kine ki jingjia ki wan, kawei ka jingïap hadien kawei pat. Kawei ka ïap, kawei ka ïap, wei ïap sa wei, ïap sa wei, ïap sa wei. Phi sngewsheptieng ban shong ban sah wat ha ka ïing ka jong phi, namar ba ki jingïap kiba bun ki wan ki jia kynsan kynsan. Wat nym sheptieng. Ka Baibl ka ïathuh na ka shithi sha ki Hebru 2:14 ba uta uba don ka bor ka jingïap la pynduh noh da ka jingïap U Jisu Khrist, kaba long ka bor u Soitan. Pdiang ïa ka jingpyllait lut ha ka jingim ka jong phi. Don beit jong phi kiba la shah lute noh ha ka ïoh ka kot namar ka jingpang jingkhrew. Phi la shim ram shim shah, phi la die ka khyndew ka jaka, phi la die ki tiar ki tar, ki kali, ki jingdon jong phi tang ban ïoh sumar. Hynrei wat katta phim lah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Balei phim ngeit ïa ka kambah ka jong U Trai ba U Blei un pyllait lut ïa phi, ba U Blei un pynkhiah ïa phi, bad ba ka jingpynkhiah? Hato kam don ha ka Baibl kawei ka kynthei ba pang mih snam 12 snem ka pang? Ka la pynlut ïa ki jingdon jong ka baroh bad ym lah shuh ban ïoh khiah. Hynrei kaba khatduh ka ong ngan leit ban ktah ïa U Jisu, bad tang ban shu ktah ban ïoh khiah. Ka la leit ban ktah bad la pynngat ïa ka snam na kaba mih na ka met jong ka 12 snem. Bad kata ka dei ka jingwan jong phi sha U Jisu. Hato U Jisu um ong, wan ha nga phi baroh ba thait ba khiah ka jingkit, ngan pynjem ïa phi? Balei phim ngeit ïa U Jisu? Dem khohsiew na ka jaka ba phi don. Duwai sha U Blei, buh ka kti ha ka shadem. Khot kyrpad ïa U Trai, ngeit ïa ka jingpynkhiah U Trai. Lada phim ju ïeng, ïeng mynta, phim ju ïaid, ïaid, phim ju pynkhih ki kti ki kjat, pynkhih. Mynta jingthiah phi thiah, lyngkhuh ba jingthiah. Mynta sdang ban khih ka khlieh, ïeng, ïeng, ïeng bad ïaid ha ka kyrteng U Jisu. Ka don ka bor ka jong U Blei ba phi lah ban ïeng ban ïaid, rah ki kti ki bym ju lah ban rah, ban pynkhih ki khmat ki khlieh bad ki dkhot met jong phi, ong ïa kiwei kin khylli. Ïeng hi ma phi da ka jingngeit, sdang ban ïaid ha kano ka kamra kaba phi don, sdang ban ïeng, phla, ong U Jisu dei U Trai, la pynkhiah ïa nga da ka jingim snam ka jong U Jisu. Ka kambah ka jong U Blei kan jia ha kane ka por. Lehse phi don ka jingat da ki dkhot jong phi kaba shu sih shu at. Phi ong ba dei u khñiang lane ba dei ba jia ei ei. Pdiang jingpynkhiah U Trai, phin ïaid, ka kjat jong phi kan long normal ha ka kyrteng U Jisu. Ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong U Trai. Nga kren ïa phi ïa kane namar ka don ha ka Baibl. Nga kren ïa phi ïa kane namar U Jisu u long juh mynnin, mynta, sha ki bymjukut. Lada phi ngeit, phin ïohi ïa ka burom jong U Blei. Ym dei tang kata ka jingngeit ba kiwei kin leh ïa phi. Hynrei ma phi phin ngeit sha U Blei ba U Blei u lah ban pynkhiah na jong phi. Phi don ka jingpang ulcer ha kano ka met, Blei un pynkhiah. Ki don kita ki jingshitom, ki jingthung lane ki tumor ha ka met jong phi, ka pdiang jingpynkhiah ka jong U Trai kan wan. Phi don ka jingshitom tonsil, phi don ka jingshitom ha ki glands jong phi, ka jingpynkhiah U Trai kan tuid hapoh jong phi, kan long normal. Kaei kaba don ha ka met ka jong phi, kaei kaba don ka jingpang ha ka met jong phi, phi pang tyrha, phim long shuh ban pynkup jaiñ baroh shiteng na ka kjat jong phi, na syngkai sha lum ban dei ka, wat ban dei ka um ne dei ka jaiñ, ym long shuh, phim lah shuh ban ïohthiah. Pdiang jingpynkhiah U Trai, namar da ka jingpang tyrha, namar da ka jingpang lynga kaba don ha ka met ka jong phi. Trai u don ha kane ka por, kam don ka bym lah ba U Trai. Ngan duwai kane ka khyllipmat. Ong ïa phi, lada phi bun ka jingpang ha ka met, buh ka kti jong phi ka shadem. Lada ka don tang wei ar, buh da ka kti jong phi hangta. Lada phi dei ban dem khohsiew, dem khohsiew, khaprip ki khmat jong phi. Katba ka dang duwai kane ka por, bad ngeit ba U Jisu u ïeng ha syndah jong phi. Ngeit ba U Jisu wan ïa ka ban tied ka dohnud jong phi. Ngeit ba U Jisu wan ban ktah ban pynkhiah ïa phi. Bad phi ruh ktah ïa U Jisu da ka jingngeit ban ong, nga ngeit ba U Jisu pynkhiah ïa nga. Ngan im, ngan ym ïap. Ngan im, ngan ym ïap. Bad ngan pynbna ïa ki kambah ki jong U Trai. Blei un leh ïa ki kambah ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat. To ngan duwai. A Trai ba ïeit, nga duwai ha ka kyrteng ka U Jisu ba na Nasareth. Namar kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka khubor. Namar ma me me ïalap ha nongbah bad nongrit, ha ki synagog, ha ki temple. Me pynkhiah ïa kiba pang, kiba khraw baroh, me pynkhiah, A Trai. Me peit da ka jingsngewsynei ïa kiba sakma bad kiba sapret baroh. Me long juh ban leh ïa ki kambah ha kane ka por. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu ïa baroh kito kiba don ïohsngew ïa ka ktien jong me, ïa baroh kito kiba don kane ka jingpang ha ka met jong ki, ha ka kyrteng U Jisu ka jingpynkhiah kan wan. Naduh khlieh haduh kjat ka jingpynkhiah kan tuid ha kane ka por. Da ka jingïam snam U Jisu la pynkhiah. Bad wat ki ksuid kin mih noh na ka met jong ki. Wat ki nongleh jadu myntoi, nongai ksuid baroh kin mih noh na ka met jong ki, kan ym don bor. Blei, nga duwai jingpynkhiah ba ki dkhot met baroh kin long khiah. Wat na ka jingpang kaba heh, ka jingpang kaba rit, baroh kan khiah ha ka kyrteng U Jisu. Ïa baroh kaba don ka jingpang, ïa baroh ka kyrteng jong ka jingpang, ha ka kyrteng U Jisu, long khiah naduh mynta. Pdiang jingpynkhiah ka jong U Trai mynta kumne, kumne hi, kumne hi, ka wan, ka wan, ka wan. Kane ka jingpang ka wan kum ka lyer, kan mih noh kum ka lyer. Kan ym lah ban shong sah ha ka met jong phi. Kan rah noh ki tiar ki tar baroh, bad baroh kita ki skum, baroh kita ki thied ki jaw, baroh kita ki nongrim, baroh kita ki jingtei jong Soitan lyngba ka jingpang ka met jong phi. La pynkyllon kram, la weng noh, la lead noh ïa kata ka sem jong Soitan. Bad ïa ki kynhun jong Soitan, bad ïa ki jingpang baroh, la beh noh shisyndon. Haba la beh noh ïa u ksuid ha ka kyrteng ka jong U Jisu, U Jisu un rung pat hapoh jong phi, Mynsiem Bakhuid un wan. Nga kren ïa ka jingpynkhiah kan wan mynta. Naduh khlieh haduh kjat, haba ka jingpang ka la mih, ka jingpynkhiah kan wan. Haba u Soitan u la mih, U Jisu un rung. Bad haba ka pop ka la sait khuid, ka hok ka la wan mynta. Bad ka jingpynim ka la long. Trai u long ka jingpynkhiah jong phi. Bad namar kito kiba la phai dien, kiba la sapret, kiba la sakma, wan phai noh sha U Jisu. Khot kyrpad ïa U Trai ha kane ka por. U Jisu u ïeit ïa phi, namar da kata phi ïohsngew ïa ka jingïalap. Bad don mynta jong phi, phi la sakma, phim tip shuh ïa U Blei, phim tip shuh ïa ka ïing U Blei, phim tip shuh ban duwai, ban pule ka Baibl, phim tip shuh ba phi long ki Khristan ruh. Ka jingim jong phi ka la long kum ki Jentil, ka bym don shuh da kawei pat ka lad ba phin im ban wad Blei. Wan noh sha U Trai ha kane ka por. Kiba la sakma, kiba la kynriang, kiba mutlop, bad kiba la jngai, kiba la kyllon, kiba la jot, kiba la hap, bad kiba la phai dien baroh, wan noh ban kylla kaba mut. A Trai, namar me wad ïa kiba la sakma, bad ruh namar kiba la sapret ban lum pat ïa ki. Blei jong nga, me long nongap langbrot babha. Trai ba ïeit jong nga, namar ngim long briew, kim long, ko Trai, kim don nongsharai, kim don nongap langbrot. Hynrei me la wan ban long nongap langbrot babha. Jisu nongap langbrot un ïalam ïa phi bad pdiang ïa kane ka dohnud. Ka jingpynkhiah U Trai kan long. Pdiang ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Receive your healing right now. Pdiang ïa ka jingpynkhiah U Trai. Pdiang jingpynkhiah U Trai. Wat na ki shyieng jong phi ka rung kane ka ktien U Blei. Sha ki khlaiñ shyieng jong phi phi ka rung kane ka ktien U Blei. Sha ka bor jingmut jingpyrkhat jong phi ka rung ba ka jingkhiah ka tuid, ka tuid mynta, ka tuid mynta, ka tuid mynta. Receive your healing, receive your healing in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ha ka kyrteng U Jisu, ka jingpynkhiah kan tuid mynta. Naduh khlieh haduh khyndiat, naduh khlieh haduh khyndiat. Ka bym lah ban pynkhih pynkhih, ym lah ban ïeng ïeng, ym lah ban ïaid ïaid, ym lah ban khih khih. Sdang ban leh ïa kane da ka jingngeit. Blei u long ka jingkhiah jong phi. Ha ka kyrteng ka U Jisu. Lada phi la ïoh ïa ka jingpynkhiah, send ïa ka message jong phi, call ïa une u number ha kane ka screen. Lada phi la ïoh mad ïa ka jingktah ka jong U Trai, sdang ban phla sha ki bahaïing hasem jong phi kam ba U Blei. Lada phi la ïoh mad ïa ka jingleh bha jong U Trai, shakri ïa u da ka dohnud baroh. Wat long kum u nongkhrong uba shu pdiang, ynda u nongkhrong wan ha ïing jong phi, u pdiang ïa ka pisa ne ka ja ne ka jaiñ ne whatever, kano kano kaba ki kwah ban ïoh, ynda la ïoh ki phet noh. Hynrei to ngin long ki khun, haba phi la ai sha ki khun ki shong sah bad phi, ngin rung ngin shong bad U Blei. Wat nym long ki nongkhrong ban shu shim bad leit noh. Hynrei long ki khun jong U Blei, pdiang ïa ka jingkyrkhu U Trai bad shong sah bad u, un shong sah ha phi, bad ba phin san ha ka jinglong mynsiem. Khie leit, haba U Trai u la pynkhiah, leit wat leh pop shuh, ïoh ba kaei kaei ba sniew kan jia hapoh jong phi. U Blei un kyrkhu, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Amen.